nhìn ya mi lang kinh thế sinh ra trình ba nhìn ya trây lang ban ra đinh không ya kas new kas me lagi adyar ngin kre kapola de to nhìn yen tali ban kut kash nong jong ngi kush nong ba ibla kar ku uble ngam la ban klet ya pa ha pa la sa ki mati uble kush nong kin shi mauria ki long shuwa ki ya thu khana ka sa hangi menta na lo ru lum soi khana yo